Sngap bha ïa ka jingbatai jong une u rangbah, ïa kaba dei ne ïa kaba lait ruh to sngap ïa kaei kaba u ma u u la batai ha kane ka video. Te khublei shibun ïa phi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun. Ïathuh ïa phi, ka jingjia hapoh South Africa, ki briew kiba duk tam ki dei kiba ïoh jait kynthei. Kiba kiew ki dei kiba ïoh jait shynrang. Te peit ha ri jong ngi ruh mynta, kiba dei waidong 4850 ngut. Kiba dei waidong nangta 3000 ngut. Ki bym don lok nangta. Kane ka ïoh jait kynthei, lada ka kam ka jam ka kiew. Te ka mut, lada phi sei karkhana ne phi sei kano kano jait kam, ïano phin aiti? Lada phi aiti ïa u pisa kurim ba wan nabar um tip ïa kato ka kam. Lada phi aiti ïa u khun shynrang ruh u ïaid noh sha ka lok. Lada phi aiti khun kynthei ruh ka dei nongkha nongpun. Kata ka daw ka mut, ka ri Khasi jong ngi katba dang khawai ïa briew bad ka ïoh jait kynthei ka dei ka ri jong ka jingdum.